Hadin ke jingwa chitom ke bahendriu ngilenter daki bahayim basam bat kinong shong lalap ekamet yap jong uba Boniface Kurba uba shong basa ha maunai uba laja nadu kamit at kendai terik ujemang ajar pusan ya kamet yap balaput jong u lalap ha kajan mit jong kalai terik ujeliu ajar pusan dawe knarit uba dang kwai dok ha hajan kawe kawa du ha kathan maukhap jong kashnong maunai kabran ha Eastern West Khasi Hills District hadin na ithu ya kani kamet yap daki bahayeng bakade ke jong uba Boniface Kurba Haka jing tip ke jonga kum ki ba hajing san kum ya ukni te ka jing cha jong u te ka long na du ka ne ka ar khandai tarik u banai me te ar hajar ar san te haka jing lek ki jong u te long haka to ka mit te long mi na ying ong ba ka ba mi na ying kum to trai nyo khra ba jem to ya lek ong ba ya lek cha tukan hadin nang tapat long andai lami na ying pat hadu kumto khatwe khat arbaje poi ying ayusu te akasmi kabadai lai phau tarik ko long la suyawat ne kamtai long ba yo la se I la bandon ha ying paralok ne hang ne hang tai te hadin haka lai phui tarik ken namar ba imwan ha ying te la ya penlong na dakta ban yawat snong ban ya yu te hadin ba le yawat katu kan ne long ngim ya lap ngim ya ayu te hangta ke long ba ni seperti ru hagi bor jong badai ka an la ne ki pulit ka bayadai bat ki pulit imat kende tip cha pulit te ki pulit long kila persang hi ban ya wat lene ban ya ayu te nin kasngi ken ke balong kasngi like terik te long la don no manu ba yo I hang long utau khna u ba lap ya u ne u baja ka bamut long u dei khna u ba su mut ban lek khwai te ha ka por ba u mut ban lek khwai ha ka ta ka jaka ba don ma I ken te u yo I no ya tu beri balong tu te la pertip la haka snong te naka snong la ai jintip haki por jong ki polis te ki polis ki lawan te ki la le ya ka bankan aka jaka simatar ka jingjelu jong ka inda jelu than taw haka bayadai bat kane long ya ubru te long bros kataru long ulong ubru ba chisur sidur te hakata haka jingyat ke jong te kum ubru bala he bala sante ya la se ka don kanu ka jing ya ka chia hang ne hang tai te long ngi nakaliang ka yin ka sem ru im la ban tip ya kata te haka bayadai bat kane ka jingtia ka bala jia ka me ru long nakaliang jong ngi kum ka yin ka sem ting num la ban ong ba don manu ba le kum no la ne sha panyap no na mar ba katu ka long nim la ban tip long ya kata te long sandal adat ban le ya kane ka tes ya ka yu te din ta te long ya la se ka da pau ba don manu ba sho la ne ba le ya kata kam te long ta ke kan sapa